Blaya pi ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam mentakasngi ngadon hang ni po snong maulai komba kajat benriu komba ki pajba ki kun kasi khara ki juya bananam bat ki juya ong ba ka snong maulai kedai kata uklong snam bat udok nut jong kajat benriu tinggal yui patah ki digisngi ba uai niki samlarang ba nang ni po gadong kathan maulai ban saya aireng hakan di election ke bansawan te ila hikai ba ila penken mau ba dei su tang u kolong snam henry kinong maulai ki dei ban lono da ka jabing jong kajat benriu ti kini ki kentien ki penketik yang bangan kwa ban ye kendu bat ini samlarang ba nang ni po gadong kathan maulai bangan yok ban ya twat jingmut ban ya thir bangin ya tip ru ya ka nongrim ki ai kita ki principle haba irung hakanika jeli jong ka san hima sima bangin sa tip ru sibun ki ai iba in sapen itu ila dia nika kerteng nang ta ki ai ki jingyat lenti ki kam ki jam ki bai la yat lenti kan long tang ki jing itu balingkot tang bagi pat ba kin tip sepang jong pi te sobha ban ya thu ban introduce ila dia ma nang bagi pat ba kin tip sepang ki jong pi te kublai sibun ba PS lingdo hai ya kenika kabu kabapila plelat yang kumuwe niki kertong hai wan aireng ha kenika election ke bamta nang ni napo ka mulai consensi te hot ka kerteng ke jong ade ba bright starwell marbanyang te yamentahi nga trei kumu nong hikai assistant professor po Sinansis College po ka Department of Political Science Henry nga shkwa ban pentip iki babun ngala pendap ya ka jingpule ka jonga ya ka class 10 bat class 12 napo Government Boys High Secondary School nang tapat nga pendap ya ka BA ka jonga napo St Anthony's College hadi natang la join hapo nehu nga pendap ya ka MA Political Science hadi nang tapat ngala pendap ru ya ka MA Human Rights napo ka University of Madras bat ngala pendap ru pat ya ka MA in Adult and Continuing Education napo nehu baranglah pendap rupan ya ka LLB napo Shillong Law College kata dia ka jingat lenti ke jonga habi debat ki jingpule bat mentah hiru ngadang le research napo nehu nakanika Department of Adult and Continuing Education te kata ka dia ka jingpin itu ke jonga habi debat ki jingpule ke jonga te hot kamle ka basuk abanga yathu shapi ya kita ki jingat lenti ki jonga habi debat ki jingpule namar akan ma hakpor mengadang dep ya ke kelas 12 dia hakpor wanang join ya po ke degree ya mat ya ke jing kum ka yeng ka sem kedon ki kep ki ba ngaso kum ba ngan no ke jingpule renga so ban aingu ya i bar ai kublai ya i mei i bala ong yang tu kapor pendep ya ke jingpule ngen pej kalong ja kat baja te ngilaya pendem akan mau ngadang late BA po Sinansis College ban shift no saka morning shift namar ba perkhat ba mensingi yo ban ya bela ya tray ya wat ka kam kanang bang ong ngala ban support dalai dia barah ju opor pan ngan yo ban yarap hayim kata diga jingmut hata kapor te kapor ngadang late BA ngalit BA apo Sinansis College morning ngalit kelas mestep hadi natapan mensi ngano ngatray siya po nongpo bat nga tray kumu master role apo ka forest department apo nongpo te nang thiepan ngawan pai bat nga hikai ya ka way naki school evening school ka school meet ni apo mulai primary ka cinematic Savio evening school te kata hari ka jinga lenti ka janga hapor ngadang pulih ya ka BA ban ngai ngo ubelai pan de hau ni snam arajar iwe habang asyong third year ngalayo pat ya ka kam sarkar daga banga join haka police department haka haubanai November jong snam arajar iwe te de haka kapur nga pendep ya ka training dan dia nata pan ka first posting ka jonga ka de siapo nong ston hau arajar lai bar ngalatri te adu arajar san te hakipur bangadang 3 artat syate te kilawan ni kendu nakanong Stone College ki ong kumlo ba lada pi long
ban nyarap lam yang ni mo ni te ngong iki ngong pen nga tengah teri kam sorkar mo ten ri kam tan pakanu no jingkhang ha ka por bangala pendep ya ka duty ka jonga ha ki por bang don off ngan wan tang bahap long flexible ha di ka timing te ngayo ban no yo senyang mo ha ban nyarap ya ketika college po nong stone oh te nang tapan dia tu ngapoi posting no siapo Shillong hau arjar san ajan poi tat arjar nriu te ngapoi posting no Shillong te nang tu ngapoi no sani te lai bon kam te nga join LLB te nang ta pade ha kitu gi snem kham hadian pan apor mangla poi posting hapo maulai te dei hai te ki por pan kawan sokajing kerpat nakaliang jong kawe ni ki college evening college ni po maulai kanika Greater Maulai College. Te kani kalau long ke jingker khu, yaki babun. Kam ni ka cater tang yaki nong Maulai, yaki babun naki jaka ki bapir, mo ki bapli ki ba bela la ne kum ni tai kan. Ya pulih ti ong wan yaram ang ti. Te ya kata ru kum ju hi kum nong Stone College, ngale yaram por bangam don duty, off duty mo. Ngale ban yaram ang ti po Greater Maulai College. Te kata ri ki jingat nanti ke jonga, bat hau arajar khatsan ngalarai pat ban resign ngala no naka nika napo fire service como fireman ngala no nang te ngai ngu ya kanika department kabala pelong beriu yang mo la pelong beriu yang long ka jingker khu yang bat hau arjar khatsan pak ngaso bang adong kamban mi no nang te mangaso thu mo kidon kilat kelenti yang de hatau hau arjar khatsan te ngala sim ya karai ban resign te onang la resign nang te pat ngasdang ya kam bathamai sedang practice apa court como lawyer apa district and session court barating apa meglia high court ru katuk ni ki case te haju opor hatu snam hi kawan ka offer pat ban ikai part time apa Sinansis College bat nga lalit ikai part time men step bat hau arjar khat new pat ngala yo ya ka sanction post mo ka post ka belong permanent ka jonga mangla join ngala hikai yang tei bar hadu mentam ne pan kita dikir kawan kita dikajingat lenti ke jonga te aku play shibun ba berat ya kita ki experience ki ba phila yat lenti mo ka jing im ke jong phi hadu ba phi long kum ba phi long menta hadu ka ni ka clip mat ka bangi ya kendu ip ni stanat shibun ki long atat kum kita ki jing ai men sim ni la ban ong ban ai men sim ya ki babun ki kun samla mo ki babun ngi lap ngi syam ba ki wan na ki long ying ki ba kum ba pi share man mo ba ong ba nakadau ka jing ya kendu jing pi hab ban shift no shika morning shift pan late class tang ba hamri kum kita ki ba pi layat ling ba ki long pat kita ki mau jam ba pi ban boy shika thong mo kum ba pi long manta kum mu astan professor po St. Anthony's College te kalong jing so sarong namta jongi ru namta kata ki jing trishtem bat sibun kita ki jing no sniang ki jong pi hapo ka ni ka jat benriu ka jongi mo sapo nong stone hang ni hapo maulai bat sibun ki egi ba phila ya thu ki long sagi jingker khu namta ka imlang ka salang namta ka ri ka jat benriu te khendia ta bangi ya kendu ya pi menta ngi kwa ban tip kat to kat ne ru na pi mo ki kita ki ba pen ketik lane ki ba pen long epi ba pin pai khmat lani ba pin penrung happy ya kata ka mensim jingkit kli lani kata ka senjam ka ba pin berkhat ila dia ba pin ong ba pin letno syakani ka kam san hima sima boleh sibun kata ka jingkli ka ba dongkam ha ka dau ba hi balai mo balai nga jiet ban mi ban yakon ya kani ka election kalong ba ngalai i kumu samla ngalai iru pat mentang la don langut ki khun mo ka jinglong jingman habi de ba ka sensha khadar han ka jela ka jangi bar kham tam lele habanga don langut ki khun ki badang rit kum ba kalong menta habanga pet ya ka ni ka jela ka jangi habi de ba ka sensha ka khadar bat ka jinglong jingman hi kalong ba ngam idon jikermen bat ka ni kam dei tang ka ba ngapet ki khun ki jonga nei ngan thai wat ma phiru POE mo ngi pet ki khun ki khun samla ki jungi hari ni si banta kumunong hikai hapo Sinansis College ngai i no ka jingi appear habang pet ya ki khun samla ki jungi na ka jat ban riu ki jungi hang te po college ki don shibun ki khana wan na ki jala ki bapir wat na ki sabar ki kari ki jungi ru ki ban puli hang te ngai i
ya kadur khamat jong ki samna ke jongi kadur khamat ka bam idon jing kamen kadur khamat ka ba lip rong la banong mo bali ka long ta ka pin su thu nga hi ba ka daw ba hi ka politics mo ka penlong ki penlong kum ta te nga kum u nong hi kai hi ka kamram jong nong hi kai kam kut no tang man pendep ban hi kai ya ke syllabus kum labu hoi hi nga ju ong ni ka wei ong ka kam hi kai ka le sing lam nong 50% mo Henry ka kam jong nong hi kai ka long ba mo ban ka do lun ti ban betin lun ti ru pat ya ki khon samla mo ha ki ban ta baro la ka long ka jim ka juki la ka long ha ka ban ka do lun ti ki ha ba di ba ka kam ka jam shibun ka de ka kam ram ka jongi u nong hi kai bat nga kwa ban pen kan ma hang ni ru ba wat kai UGC mo as part of our professional ethics mo ka kam ram ka jongi kum ki nong hi kai kam kut no tang hi ki sau kon ro jong ka classroom mo nei ngi don ru ka responsibility habi debat ke emlang ka salang i don ru pat ka responsibility habi debat ka kam san hima sima kata ka dik balong very clear ba ka UGC ka spell out habi debat ka bangi kum ki nong hikai to kendiat apa ya dei mo bat kenika bapi rung no shikanika kam san hima sima halor kita ki jingkit kli ki bapi habapi pai habapi pej ya ka imlang ka salang haba pipet ya ka jela haba pipet ya ka ri ke jaj benriu piong idap tang ka jingdung jingkerman te haba kumta ka ei ka ba penlong ya pi ba pin jet ba pin yakun nang ni na po ka molai constituency ka ei ka ba pen ketik ya pi mo namar babun ba wada dei makna ki no sosno na molai ru ki ban le yakun na wei ki ban na wei ki wan yakun na molai te hatu ka ei kata ka jing yu i ki jong pi la ne ka ei kata ka ba don ha ka jing mut ki jong pi ba pi shim ba pi jet ba pin yakun nang ni na po molai constituency nang ni na po ka shnong jong pi na ka banta jong ha kum u nong molai mo la pen he pen san yang ha ni ka shnong molai te abang apet ba di ba sanchar ka khadar mo nginom pat ya pet shabar jong ka molai constituency de ha ka jing pet ke barit ka jong ha hi wat tang na ni na po molai constituency ru ngai isibun ki jing duna mo namar fi ha bangi ong kum kita ki MLA ki member of the legislative assembly as a legislator kan kam kut no ki kam banya sam scheme mo ka kam sam scheme nga ju ong na ka we ke chaka ko pat abang let bangi kendu ki pat ba la ka long ki house meeting la ne wat ha ki public meeting mentaru ong fi na ka liang ka jonga hi ong la ngawan su pat ba ka ne ka kenti ka mentaru ong ngam ju kwa banya keren ka scheme mo ngam ju kwa banya keren ka scheme namar bele ka schemes ka dikala don lupa ka shulong tengah ngi bangin pen poi hok show pat ba ubari utrai jong ta ki schemes ka ba pher ki bala pen poi ling ba jong u MLA ten rei ka ei ka ba pen so khyai nga ka long ba ban su thu ka kam MLA ka ba ning kong e ka ba khamat e hi ka dei ban thau an mo ban wara iki an ban yada la ka long ki nong bela la ka long nong rep la kalong habi debat ka pulia ka puti la kalong habi debat ka tourism la kalong habi debat ka ru mo bat kum ka judgment ru banyada kerpang yang ru kadi ka an mo te habang apa ya ma kertiang dian habang pen ha ka jinya lenti ka jungi kum ka jela hadu menta mene ngi perto ya i ba Martin Majau mo balawan ra ya tu kalan transfer kadi tangkan dia ka hadu menta rungi ong badai tangkan dia sya ta ka an ka bawon ra ka jingsinga ngi kum ka jat menriu pa ten rei pi ngap ban sutu no atu ngin penmi tang kata ko ka an mo idon sipun ki ke ten rei ngai kam sim lolong kum ta mo ka bali ka long ta namar fi ka perception ka jing sutu bakla jong ki brio habi de bedu MLA yo MLA bun sin lai ino ukum nong sam jing sam ngi ukum u nong thau an mo ten rei nak liang ka jong ang ong pi baning kong hi udai nong thau an bat ka thong ka jonga hi habanga jiet bani khun ni election ka long bangan contribute ning kong habide bat ka yeng darbar thau an bani sai no nam ta ka jing e jong pat nong nong tang jong molai bat jong ka jelai ber koi bat baling jiet pat na molai namar ngai lai i ha ki jiat lenti ka ta mo kham tam hi diki khasan arposnem ki balit no kan ngai i sha mo kum ka molai nga ju ong ni ko wei ki lawan rai tai kin tien mene ong hot ka snong molai la tip ka kum klong snam kum but dom jong jat mri ka ri ki sha kata mo henry ngim de ban su hun pat ban long tang u klong snam bat
bút lùm trong cá chạy bên rìu mò cái sông màu lái cái đây bên lông độ bát cái giáp biển trong cái chạy bên rìu bát đây halor kata ngarai banyakคนnak sông màu lái nama ngas ngau thu balada nas sông màu lái ngila ban penmi yau tau nong thau an mò badan sya kata cái giáp biển badan cái jing sempang kan long cái ban pin kendit bên rìu ya cái chạy bên rìu hi barak away baka mulai kan lam nak khaman mò ban kersiu pat ban penkedit beriu ya kajat beriu hi barakaway askuat manora ini way mau ngak kemah por ngadang school po government boys kinong hikai atau por kia thu ini baka Meghalaya Legislative Assembly latip ya ka one of the best in India haki ki por haki khat khandai spa hadu ki khat khandai spa khandai po mau 1990s yang ju so sarong banyak sngau kumta Henry kadang ya ki por pan kata keladu no Tengi lai i ki por ki mom sha kumnu ngi sei i ki nong sai an. Teng ong ka por kala dei bat ngakwa ba nang molai hi ngin long kanuk sa. Mo. Te kata hi ketika daw ba baling ai kun nang ni. Te apa pia kren ba pia thu e kata ngi sio hun ban sangap. Mo. Ngi sio hun ba bun sin hi ba ngi ya kendu ya ki candidates. Ki jing pensai jong ki long ba ki ong ngin wan ra kata. Dan rikat kum ka konsep ke jong pi lan ikut kum kita ke jing UI ke jong pi ke long ba pi don kam ban sna da ki an thau ka an kum unong thau an ndai kita ki badai jong paj ba li kin satu thi hai jong paj ba te ka ai bat ka basau sarong pada ngi bat ka ai ka ba la pi thu kum taru ka penlong ngi bengin syania ya pi mo bo ong ba kum taw nong thau an i don ke jing syania na mar ba ka jing khnyot jong ka sarkar MDA hakini ki banai bat ki snam ki bala dam Mario bana bat Mario i badon ki profesor ki don ki asistan profesor ki don ki lecturer ki don ki nong hikai kemud ba ka sarkar tebak dakaan ka penmi sendon mo hang tu ba ngin khang lat ki nong hikai nginom dei ban ai lat ki nong hikai ban rung sya ka jeli sanhima sima namar ba let's say kibun kita ki aim objektif jong ke ka sarkar ba ki kwa ban khang lat ki nong hikai Henry ka khubor ka basyo comment bat ngi UI hakini ki banai ki bala dep. Paong ba ki nong hikai ki la job kes persya ya ka state government bat menta ki la yo lat ban ye sim benta haka kam san hima sima bat kani ka long sya ka jingkerman nam ta ka jat benriu namar balada ki la ban hikai ya ki khun ki kiti ki jongi ya ki hinmen ki para ki jongi te kumno kim la ban thawan bat kumno kim la ban sim benta mo te kumnu pila ban ye thu yangi mo hakani ka jingya tengku jong pi bat ka sarkar MDA bat kumnu pila ban poi se kata ka ban pen urlong dan ye pi job ya ka sarkar mo haba ye dei bat kani ka jing khanglat jong ka sarkar ban num ailat ikino hikai ban rung saka jeli san himasima bat ngitip bat ngibena ba pidai way na kita ki nong yalam hapo kani ka kenhun ban ya sat nam taki nong hikai te pila ban ye thu lan ban share khandiat habai dei berkata te ka dei jing sya ka iga ba pi ong ma pi bat nge scam ba u pat nong snong jong ni ka jala hi barok koi ula UI mo te ha kapor bangila sedang ban seng ya ka voice of the people party ngi ba ka ni ka government ka wara ka notification mo notification ban pen kan mau ngi bat ha ju upor upat ban khang lat ngi kinong kai ban ni don benta habai dei bat ka politics de ha kata kapor ka bangi pan nakaliang jong kum kinong hikai katukan ingut ngilaya perkhat ngilaya mirjimut ban ngi sutu kan ketika bamla ban long mo ban sim no ya ka hok ka jungi mo ka ba ngin pen kan mau mo wat ka jela ka jungi habang iyo ela ka jong ka jela hakikat kandai spa nyu puar ka jingi ki jungi ban iyo ela ka jong ka jela manu belam tangi pet ka history kan sakhi mo Manu kita ke belong kinong ilam lada kim dei kinong hikai lada kidi kinong hikai school kinong hikai college mo barang ju upor ngomong ta kinong hikai ndei kidon rupat kinong saitan ta kapor ki bala no senyang ha kita ka jingi khun ban yo ya la ka jong ka jela te ngio la ka jong jela ka contribution jong kinong hikai mo te ngilai i rupat shibun ki legislator ki babun ha ka jela ka jongi ki babna nam mo kidi kinong hikai Nei ka ba penlingo ingi kalong ba mo la sanpo wei kisnem sanpo snem ngilayan kita ki government hadian kawai kelawan ki political parties kawai ru kampat don ka banwan ra kum ya kata kaan
ban khang no ikinong hikai dei de tang ka MDA government hapo ka jinglam jong ka NPP bat ka UDP ngam tip balai de si kani ka government ko mangi I menta mo kam tam hapo jinglam jong ka NPP hapo ka jinglam jong u Conrad Sangma bat u James Sangma arngut sipara ngi po cabinet kidon na ki khat arngut kidon tang arngut na ki ti kithan Garo Hills taru tang sipara arngut Henry hagi kinu ki rai ki bashim da kanika sorkar ngini I kalong bet habangi pen kadai be kat kum ka jingkwa jong kini ki arngut tenga ngi I ba kadon ka failure na kaleng kita ki nong thawan ki jongi mau ki badon hapo ka cabinet sipongut kimla perkhat pi sipongut kimla ban pen ko ngu ya kini ki arngut no ban ngi I rupat kum no kata kadai ka bangim ngap nglei ba thaw nga ngi I ka developments kanu siliang hakini ki sansnem ki pamenta mo ni pen ka medical college poi Garo Hills mo natangi pen ka state university ru ka bakimut ban ple Shatei natangi pen adu ka international standard stadium mo ka poi sapo Garo Hills rei pen apo silong katno u khasi la contribute la kalong football ni ki sports kila contribute ban pen pauna me ka jala ka jungi mo ka football le ka de wei re hang ni pat sa khong reng do mentaru pat dep balai ka long ta nga si I bet bakade ka ka failure na kaleng kita ki spongut ki bade ki parado ki parasnam ke jungi balai ka long ta bat dei na makta daw le si na kaleng jong ka NPP hapo ka jinglam jong Konran ki wanra ikani mo ki sokmen ban wanra ki dapen ki skong le si wat kita ki jongi ki babat ki education minister balai si na kaleng jong kiru nama ki sngo thu pat la da kalong open kala ban kata iki mo dada kinong hikai ki wan mo kala ban kata iki nama kata daw ki ora dak takaan bagi sukumen pat lada hak next election ru kinwan biang ki bakum kini ki brio mo ki bala baki ken control kat bamon ndai tang kata ru ka basosi le si nganong wara ka jala ka jungi le si wat ki minister ru ki la man sha control kala hapo ki kini ki IAS officer marbelai kimdon ya ka capacity tela da ki rung kinong hikai ki bakade ka threat den makata daw ki wan ra tengi file ka kes ma to ko por nga ong lada de bangan mi marwairu ngan mi banya file ni kes nrei ngai ka buram ru ya ki paranong kai ke jonga ki porlok pat hadian ma ki ong em ngin ya trailang mo tengin ya trailang bat ngia don riwut mo nga ho ngai bai lam nakmat ki don sekiwe pat sangut ki bai ya ai kerteng ya ka bangin file pat ini ka kes apo ka meglia high court bat ka meglia high court kelapen kesan mau ya kan nongrim ka bangi yang bat ngilayo ya ka jingjob ta kata akan mau ke kentin ke ba ong I ba renja mo ha ko por ba I penya je ke jingelang hapo puloi ong ba ka sarkar MDA kamut ba ya kino hikai kom kita ki skanyrit ban ya kendu bat ukiing mo kalong sya kom mentalong ba pila dei sya kita ki ing ba pen prai ka snur thabawa mo ka balawan ra bala khanglat ya pi ke kino hikai ning ba Konrad Sangma kadai kendiat mo kadai nga suka ban at ni mo kadai kata mo ngaju ong kini ko wei mo lada nga trai play I lada ki ba shudi madan mo hapor bagi sya pendik hapor bagi sya simno ya kata ka hok bagi kamai jakapo hapo surup ki hokers bikin mau ki file ka kes bat kila job ru nei ngaju ong kan no tam ngi kum kinong hikai mo kat kinong hikai pi perkhat kin sim noi ka hok ka jungi ngin susha se ngin mi khun ngin skam nga ong em na ka liang ka jonga nga ong em ngi de bani khun ka hok ka jungi te mo la ngi skam char ta ka long do long snam ka tang la hap song hieng babun mo te ka ta hi ka de ka ba penlong ngi ban mi sikmat kan te kendiat ba beraja pa yede bet keni ka imlang salang jongi hang ne po jaj benriu kham tam la ngi kren ya ka lawei jongi khun samla ngi idap de jing du jing kermen bada kuma pi ong ba kat hadu menta ka por laksan phoi teli snam ngi layat badon sya kita ki an ki ban yada nam ta ka ribe ke jaj benriu badon hiru kanu ka an ka balong ban sna thamai lene ban penbaha lene ban pej ban benia belakal ni ka kata ya no ka kam kata ya no lene ka ni ka yo nong ya no kam yo nong ya no te rei hababun ngi phai kini ki sngi ki pamenta ngi idap jing kermen ki kun samla khasi but
jantie ki jongi habangi pai hakabaya debat kanika perkom yo kam yo jam hakabaha pule puthi tinggi dap jingkermen haduk kata-kata namarba to ngim tip haduk katno kadai banlong tamba long habangi pai hakatu kabaya debat ka reservation policy to ngim don idea hakane ringi sukwa ban tip na pi mo ka bayar don hakani ka po reservation policy ni ka ba nakaliang cho pi try kom kita ki ban salong kita ki nong thau an pi don ni ka jing yo i jingai la ni pi don ni ka ta ka jing phos new kerpang nam ta ka lawai chong ki kun samla leng ba ka ni ka policy Kulai sibun ya ta ka jing keli mo te ho kani ka bla kata ba yangi kom ki khasi mo habide bat kani ka reservation policy barang ju oporu abide bat kani ka rooster system mo tenga ka pi hang ni ru kawan biang kaju kan mo kani ru wan biang kaju ka pelingo inga ba kita ki pardo ki parasnam ki jongi ki badon hang te ka ba upat ba ulah pensong ki hang te bakin pet nam ta ka baha kamiat jongi mo kom u khasi kan Tenri ka papelingo inga ka long ba haba ka ling ba kani ka government ka wara ita ki rooster system ka wara kini kita mo ki buun na ki jingle jong ni ka government ka dewa kata bai yang ikum ka judgment rio mo ngi anak kaliang ka jonga anak kaliang jong voice of the people party ngi i ba ki don ki ba ngila che ngila ban penbet Tenri ngalingo apat kita ki badan hapo ka bor beri kimle mo jadi mak ta anak kaliang jong voice of the people party ngi ong mo lada upat bang ibet lada upat ba open cup yang ia kabur ngilaong ba lada ngi don menta lada ngi don haka government nak liang jungi ngi assure mo ngi penti kena yu upat ba nong snong jong ka jalan ka jungi ba ngin review what ya ka reservation policy makani kadang di tangka policy mo what ya ka an dangla ban amen nei balik ngimla ban review ya ka policy karena dia tangkap policy trikam mo te nakaliang ka jongi ngitip mo dai na matadang iong nakaliang jong voice of the people party ngidon ni ka vision habi dia bak jalahi barkoi but habi dia bak kata ka bentaru ngitip mo ngisngo thu ngin wat kilat kilentiru kumno mo ban pelat ya ka jing ka ba ki samla wat kam ki jongi ki kendu hakini ki singi ki bam taling ba ki ka reservation policy lane wat ling ba jong kanika rooster system namar PE habaya debat kan yang ngi kidon kita ki rangba napo bajat bendu jong ki kran ki ong ba ngim dai ban kata ai kan ne la ne kalong kum ne te jing snau jong a kalong ba sbu la da kom ki nong thau ai kimle ai te ki ab hadu benda tuklar ka kut ban intervene de ka kut de kamut ka kut de kala ban intervene ha kono kom kat ka jing sotu jong ka te rei kadai ne am ka kamram jong kita ki legislator mo ban penbet ban ya biang lang ban ya im lang ban ya yap siliang mo te pisngau kumno pat hak itu kipor mo ngai iba ladon bawan ra ya ka resolution hapu assembly ten re ngai ibu speaker ong to rakti tang siphongut ru ban support ya ka ni resolution kenang bangin yo ban ya keren te baru ki yami sabar bat kitu badon sapuk ru kim kisngap jar trai ka ba penlong haduk kat tu long kat kom gajing sotu ke jong pi tang ka common sense kan pi kata kali mo nganomong manga mo astunat ba pion ra ya kata mo pion ra ya kata ka barang su dep mana kan ni apo assembly mo lawan ra the way the court jong ka yung dor bar thau an mo ya kan ni resolution apo ka house Henry ka ba sosi ka long ba kita hi ki pa ngi la jiet poi biang saju mo kita hi bang la jiet bakin pet ya ka ka shon jong upat ba jong ki samla wat kam wat jam ki samla pule mo ha kapur ka badong kam mo bakin nyara ka kti khang bar yo tang banyak keren chua ru kim tre mo tengah upat ba mo upat ba ngai ni si bam ta dei ubabit kumang ong hamulai upat ba no mulai ngam ong dei babit wat ki we ki political parties ki wan ki ong mo ba ki wan san po mulai ban ong ba ngi wan ban bit Sisian sansnem baru upat ba ru bit sisian sansnem ong ap ngan sepet mo ngan sepet lau upat ba no mulai di babit ne ubastan le nak liang ka jong ong upat ba am ta di babit ngam don ye ban ong halor kata ka ba fiora pi kublis bun lawan ra ndai nga i upat ba mo upat ba ang bisar kan mo kan nu kita ki ba i jai ban riu kan nu kita ki ba ong ban sakri
yêu bạch bạ trong cái constituency ya cái judgment riu cái jongi mau ban pek ya ka bah kamian jong u parado parasnam tapi lai po assembly gile kam no mo tengah yêu bạch bạ un sabishar ka ka jubab bu bạch bạ un ai ha ka ni ka arpnyu tarik ya ki bakum kita te namar ba phidei wei nagi balak song thaj na ka kam polis te hagju kapor kom uno hikai school hagju kapor kom muktiar mo unong ya saj ah te ngam tip yo pis ngau yo phim so kwa la ne yo phim so tanat la dengan keli kata hanrei ngam la ban kentat ya jing sisa ya ke balak jia da pidang kan mau khat lai terik ke step khat lai terik jong benai agos arhajar arpuwe te kala don ke jing le jubor jing that jubor ya ke we jong sim jong we naki rangba nang ni napok ke jaj benriu basong basah po molai halor ke tu pidon ni ban keren la ne ban ai ke nuki comments la ne phi snau kumno ha ba yede ke tu hadu ke tu ke dei ni am ke jing thombor no ya ka hok long briu man briu kat kum ke jing snau thu ke jong phi ngastunat phi warna ya kata ru mo kadi ke ba hajin syang la kwa ban keren namar hagini gisgi kadon ke jing kan tho ya unong yalam jungi mo ba arden bela basai mon kadon ke jing kan tho agawe ne ke platform hakaba kita kiba dena ka way pat ka political party ila kentho yunong lam jongi banong ba hakapor mo ilai I baba aran bu ong balada long home minister mo ngan kthong ya kinu kiba ketakti yau parado parasnam ko jongi mo ila kentho ila ong ba hakapor bu don pat apa district council le yu men ba kita ki police enforcement jong district council ki sha ketakti mo te ho nakaliang jong I badan la pensyai kata mo la de pensyai ha ka we naki public meeting hang te po kabangilong po lat thlong po nong kwar la pensyai te ngam ko ban kren chu kata ki ba ko ban tip sepet mo lim ba ki YouTube ka jing pensyai nakaliang ka jong hi handai ka jing kli ka bang ko ban bu ya uta uba kentho ya u president ka jong I mo wadai nakaliang jong kata ka political party ka badon hakabor menta ban sinsyar mo ong pikli you ya ba arden henry kani ka government ka jong pi ka government NPP ringkat lembat ke UDP kayo ban sinsyar sansnem nadu pasdang hadu bakut mo pilawra ya kata kani lei kala pha snen banwan ban siat you para nong shnong jongi hangni hapo shnong jongi lai baji men step mo hapo kamrathia ban siat iu dai haduk mentaman ya tak report haduk bakim tre taman table hapo ka house ya ka report akali na kita kan mo pi kan tho iu new leader jongi ya baklam ndonong rem iru em ka jing ka tho ka jong u henry pi de pi don na ka sarkar akani ka party NPP lembar ka UDP ru mo pilale iu kai ka jubam pin ai iu pat nong song snong haduk menta kampat don ka jubam mo teng poi sya ka jingkli ka ba pi kli na kalian ka jonga hi nga syong kai ba ka government nganum keno ya ki pulit no namar kitu kinum wan ban siat yano klem don ba ai hukum no ngenap ban stu ya kata kidon ki ba ai hukum bat halor ka hukum ka jongki ki wan ban le ya kata ka kam no te ho nganum pen kesan ru ya utau briu ubala sya simno ya ka jingem mangim tip ngarung tip ki keno bu don ni kam bale kam tam tangim tip nei ka an kam sya apan mo namar bele ka ani ka ong ba la da unu le ya ka kam ka basniu mo he is innocent until proven guilty mo de ban ra kat kum ka an tian bisar yu la da ulale te mo la de hok ban phasi la de ban set along yu serta ru sele kanya kata mo dei kum no pin rai ma pi pin surai dak tang suloi be wan hayeng kata ka bamla banlong bana kalian ka jonga nadu to ko por hinga condemn ya ka jingle jong ka sarkar mo ban wan shim ya ka jing em jong upara nang song snong ka jongi hang ne po snong maulai ka jongi mo de na matadang ong mo hatungin chania ka sarkar NPP ngin chania ya kan ka sarkar ba ka UDP ka don ringkat lang mo home minister de na ka UDP chief minister de NPP kat asnong maulai ka dang nut ban le kumta ladang ina ai biang ka boriki le sila syai kat penslur riki mat kanam kut kani ka jing thambor ka joki ya ki para nong song ka jongi hapo molai la ne wat seki wei pat ki jaka tinga i pat ba ka taru mo bishar pat ba mo ka ba kani ka government ka le ka ba kini ki political party mo
bayalam ya ka sarkar ka jungi kila le te kendiat nomor ba pidei kemuno hikai te halor gitu gijing sak kawang tergas jong kino hikai hatu ka don em kata gijing ngaulang sapiru mo no wat la pim don hatu ka jakaru pidei no hikai hi pilong kum ki hinmen jong ki mo ono pila long hakata ka level pila hikai hakata ki college level ten re gitu kino hikai ru kidei ki lalong no kum sipara ki parano hikai te ka gijing ngau jong pi ba piu i ba kita ki bor sarkar ki khwit daka tergas habdang jing don ki khunlung khana ki don ki nong hikai ki bolong kita ki long kemi ki kenthei mo hatu kapor nang ta ki ba don duty hatu kapor ngi i ba don kita ki badai na kapo aga kaliang jong ki kenthei ki bolong ki polis kenthei mo ki don bet ki senrang bat kumno ki senrang ki long hatu ka caka ki la ban ketakti ki la ban pendon kam hagi babun ruko mo hadu banda poi kawang tergas hatu klipmat kai gijing snau jong pi kum uwei ni ki no hikai ha ba dei bat kitu ki prano hikai kli ngai ta jing so wan thai mdei tang manga mo kani thai kala pen ing ya baro wat ki bam dei no hikai mo lada nga ngam dei mo kana no hikai mo lada kaja kum tu ki no hikai kan mau ngi ki no hikai ya ka school ngi ong kala dei ka yeng ka baat a second home mo ba ki no hikai ngala shim ki kum ki keme ki pa ba ngajukan mau bun sin el dia apor kanang lit school teng teng ki no hikai jaka wangan ong miss kum ong mei mo kata di ka burum ka ba ki no hikai kham tam ki no hikai school ki yo te ban le kum ba le kani ka sarkar ban thombor kum ba thombor kani ka sarkar ya ki no hikai ka peaceful demonstration kani ka hok ka jong ki mo ban yaki ban dawa haba ki so thu ba ki sha yu rot ya ka hok ka jong ki he ke jingle jong ka government hi haba di ba ki nong kai ngai pat ba ron nom klet ya kani mo yo ngi klet ka e ka bangi lamat san snem hai ni arbanai lai banai mentali stang stio pet yo ngi klet ka e ba kani ka government kala le ka jingle ka jong ka hi ka de ka belong highly condemnable mo ka de ka ba ngan thrai ngem pat ju kham yu ikon wat chi ki we ki jalaru kum ba kale ne ka sarkar habi di bagi no hikai ki ban ai tear gas nang ta mo habi ki mut ba yo ka don kum kata ru kila di ban pen em naka liang jong ka police department mo ma kila tip ki no hikai ki babun di ki ken thei la di ban don ki pulit ken thei ki ban dil ka an kam sha yu pulit senrang ban kata akti ya ki ken thei ne kum lu ka sarkar hadu kata kanut pelen hakmat bayu i ban yu roj mo ya ka hok jong ki no hikai kata ai ke ba mo de to kuble shibun ya kita mo ki jing persau ki jong pi to khendiat ngin shwa bangin penkut ngin ya pai khendiat haba ya dei bat hapo ka shnong ka area maulai ka iga jing yu i ki jong pi bat ka ei tharai lada phila don hang tei hapo assembly ka ei ka ba to komunong thawan hadin komunong thawan trai ki ei kita ki benta ki ba phikwa ban penwandur susu lani ki ei kita ki benta ki ba phikwa ban pen itna susu ya ka shnong maulai haki babun ki benta kamu tahu nong mikmat pajba nang ni napok gedong ketan trai namar bangi habangi ong kumta kamu ba ngipai ki babun ki sektor mo da kalong ha education sector la kalong haki babun ki benta ngilak ban ong te trai ka trai ka jing la ka jong pi na benta ka ban le nam ta ka shnong molai pi la dang ikran ni ka shnong molai ka ri ka shnong ka bahe ka win ki shnong ka bahe du hapo ka nong ba shlong hi mo la dang ipet in terms of area hi mo naki constituency baro antara naki shim ka molai kalong kawai kumba kumanong no half of Shillong mo shiteng na kanong ba Shillong ketika molai ketika bahe Shillong molai bat kam de hiru ka basuk ya u nong thau an mo jong ka Shillong molai ban tre mo namar ngipet ka scheme yo mar kat ju ka scheme kan ka scheme yo mar kat ju compare pion nong kedong nasor constituency barit ni bahe dia teng la dapet ki constituency hasar ngalingo mo syain pelit kitu ka scheme MLA scheme arklur steng pek ka surok ka balabiang ka footpath ka balabiang ka street light ka balabiang nadong syadong ni la pipai syuk snong maulai pan mo ka snong bahe kam li ka basup mo ten reward la kata paru ngong dan iyo kita ki nong gelam ke jungi ki bade ban pet ya ka bah kamet jong ka snong maulai kan wat hai tai scheme ba arklur steng ru la di ban long ka jing mentoy mo ka jing mentoy akini po nem ki balalit no nei ka ba nalor kita ki scheme ngam kwa man kreng ongai pingam kwa man kreng te ki scheme namar nakaliang ka jongi nakaliang ka jonga hi ka nongrem ka bangi yang kamut ka kanika scheme
ka arklur siteng sisnem baru arklur siteng hi kala dei ke jong u pat ba mo ka dei ke jong pat ba henry kai ka bang ngasko an ra ka long ba don dang don sibun ke bang la ban le asnong mulai mo inum pat yakran ki development ki bahia la ka long ha mulai la ne wat ha ka jelahi baru ko wei kata dia bang ban man lagi jingkren mo ki wei la man wan kin promise pen skam bakin promise maki kular lada pijiet yang ngan le kane ngan le katai mo oh ki bahia Nri ngong nak liang ngajong atang ka bala don ru ngim la man penbiang. Tang ka bala don ta. Mo tang ka bala don ru ngim la man penbiang. Ngini keren yus nong mulai. Ngajong ngini kowe. Bahadu mentah mene. Hadu mentah mene. Ka problem mulai kadang dei bet ka ka laj ba ka surok. Tang kita ki basic amenities. Ka bahag jing sha kala dei ban biang. Tang ka taru kampat biang. Mo. Tena kaliang ngajong ngan sim khia. Mo ngan sim khia. Habidi bat ka habidi bat ka surok, habidi bat ka laj ngan sedang dah kata badon sekiwei pat ki bangila ban le na lor kata mo habang pej ngaju ong ro kesnong mulai kali kesnong ka babun beriu mo kesnong mulai kum kalong kale si kala ban long kum kata ka human resource center mo ka ban ai beriu mo keleng ka sor chlong habedi bat sibun ki kam mo ta kasong ha ka jing start jong unong mi khamat nang ni nga tinga don ngai i tamangam kwa ban ong mo dei lo pej ba u jiet pensyong kin si i ka kam kwa ban ong shwa mau nak kalian kacang kwa ban promise aswa nei ka song pat ba la u ibit yang la u ibit ya ka voice of the people party mau ngidon ka nongrim ka baskem ngidon ru ka vision ban yalam ya ka snong mulai ya ka jelahi barok ko bai mo pensyong ayingi ka bor pinsi i ka i ka bangin le mo kam ni ka basuk pat an siong lupai pi mo kanu ka government ka banwan menta kam ni ka basuk namar ngitip bakan ni ka government kala pensaram hadu khatsan hajar klur mo te kam dei basuk karam nalor karam soka sud udang haban siu mo te kam dei basuk ya kan sarkar ka thamai banwan mo ka ba e hi ndei nga ong pan ngin sedang ban penbet ket mo ngin sedang ban penbet nadu ni usnem ar hajar ar kulai bat ngin penti kenapan mo baki khatsan ki arpo ki laipo snem ki banwan pat mo ngin tei ke jela ke chi ha kata kurkom ha kata kedur baka ri India bro kowe kan tip bat kan itu ingi om syu kum baka tip menta mo menta tang ki jing bananam ki jungi ki jing bananam ki ba pelek ran dengi kum kinok sosnong the most corrupt state in India mo ka we ni ki jela ka baduk tam kini ki than lam mi bat kawan ka basau hapo ri India bro kowe ngata habi dia baki education syatrai du kat siapa pai kita di kanam ka ba ka megelia ka bat menta mo tengah juang kini menta sul eran pi ladang mi nani de jela bani kedu ikiwei pat ki nakiwei pat ki jela mau la de kili piwan dei teng la sul eran medong wan napo megelia mo namar kita ki nam ki basniu baro ki don apo ke jela ki tengong nakaliang jong voice of the people party mo idon ya ke jing ijngai bat ngitip shanu inelam ya ke jela ke jingi mo ngin pelong ya ke jela ke jingi arpo laipo saupo snem nang nes khamat ngin tei pat ya ka ngin clear pat ya ka baki wei kin tip kin bana kaba kumno mo bat ngin so sarong ha kata kapur te to ko place bun pak berat mo ya kita ki jing pensngau ki jongpi kita ki sembok berkat kita ki sembok jingmut jing berkat ki balik se ki bompat tip sepang jongpi hadin makila pet ki layu i kan ni ka penlong ki bakin tip PDUA hakini ki por ki beladab bat ki ai kita ki kam ki bapila nok seniang hapok ke imlang kesalang bat ka ai ke bapila wanra ya ke jingjob kerpang namta ki no hikai habi dei bat ketu ka jing khanglat joga sarkar MDA lembaga notification banum ailat ki no hikai banrung syaka jeli san hima sima te kublai shibun ya ka por ke jongpi bapila ailat so bahaya nga te kublai shibun ni pi ki perlok ki balaya syak situm duk ke basdang duk ke bekut te ngikit bok kit wiang ipi ba ublai don rekat bat pi ha kanika kenti ke pemerintah bangin sajit ya kita ki nong thawan bangin sange nok banjit ya kita ki nong sam skim namar ketika skim ke jong pi hi kita ki MLA kita ki MDC kita itang ki nong penpoi kembai iong mi ba braj mo te ngangai scam ba kanika konsep ke di bandrung ha ki jingmut jing perkat ki jongi bat bangin penlong ya kata ka shnong mulai kom ka jabing jong ka jaj benriu bat ngin long ka nuksa nam ta ka ri ka jaj benriu kublai shibun ngin sekenduk pat hagi wei ki por